Simjirwai sedang mas berkuit nomor Laispa Lai Pusah. Laispa Lai Pusah. Hagertenggupa badukun badumensim bakuit. Amen. Kajingi jungu try jungi u Jesus Christ. Bagajingi jungu blay lambel kajingi slog jungu mensim bakuit. Kindon ringat batpi baro. Ringkabat Piro. Kohimen kopara tongin kubur bangi longi nang pop. Nang ban long ki bala kre ban layam yaki jingmaya bakuit. Ngafla hauble dan boraro bagi kohimen kopara bangale posibune daging berkat berkatin daging leklet daging lepalacunga daging lepala pekawe junga namarkata nakapal kamaria koi kabaya sakate suti ya kenya berkirui bahabi kohimen kopara bantuan kebetulan outrai lejuli. Ublay badan bor baro nisne yangi bandian dalam api akipob jengi unyalam yangi shaka jengim bam jukut. Amen. Good try to isene. Good try to isene. Tongin yaduai Koblay me wala hukum yangi ban shash kor yaukun bayid e jongme tosngoba ban bisa yaki dono jongi da kaktin jongme bayan dala penkud yakikmag baken ja men sim jongi nilaban kmen abayoi yakak brom jongme dao try jongi u Jesus Christ ukun jongme ubayim sanshar gabat me akajingilong kabe jongamen simbakud ublay jinom la jinom. Amen. Kajing pula na kitab Genesis. Hakito kisngi ublay ula tenju yu Abraham bat ula ong hau. Ko Abraham te ula jubab hangne ngadon. Ula ong to shiem yala ukun jongpi ya ukun mamroi jongpi u Isak. Ya ba pi it bat kilet syakari Moria
bat terwa ya u hangta kum ujing terwa kum kajing terwa thang halor uwe na kilom uba ngan sakdeu hapi nda kilapoi sya kacaka ba ublei ulah kedeu hau u Abraham ulah tei kedwan hangta bat ulah bu baik ya kita kiding halor jongka hangta u Abraham ulah kener yala kakti bat ulah shim ya katari ban peniap ya ukun jong u reu angel utrai ulah khot ya u nabeneng bat ulah ong ko Abraham te ulah thi hangne ngadon ulah ong wat ta kti ya u khna lene le ya u namba menta ngatip ba phishap ting ya ulai haba yo I ba phim benut ya ukun jong phi ya ukun ba mamroi jong phi na kabanta jonga teu Abraham ulah khmit yala ki khmat bat ulah pej bat hakmi shadin jong u ladon uwei ulang borot ba sakut kireng ha than ram ding bat u Abraham ulah leit bat ulah shim ya uta orang lang borot bat ulah terwa ya u kum ujing kenya thang ha kajaka ukon jong u tu angel utrai ulah khot u Abraham sachisin na beneng bat ulah ong daladehi ngala semai uang turai namar pilale yakane bat phim syam la benut yau khon jong phi yau khon ma morwei jong phi ngan kerku ya phi da shisha bat ngan penroi ya ki khon ki siu jong phi kat ki klur kabenen bat kat usiap wadon harut duriau bat ki khon ki siu jong phi kin sakni ya krdop kinong shun jong phi bat da ki khon ki siu jong phi ki jaj ban riu baro ha kaparthei kin sakar khu yalade namar ba pilako ngu ya kaktin jonga kaktin utrai Nisongo ya ulai Masam chispa kan reu nomor traspa shipau Jerusalem hai kinh trang cho
Kajing pule na kasiti u Paulus bako sa Kristan harum. Ko para lada ublay ulong hakaliang jongi manoban ya persya ayangi uta ubam syam labunot wadala ukon la jong Henry ulai ti u nakabenta jongi baro hato unom airo hangi ya ki ai baro lembat u manoban mudui persya ya ki balajit jong ublay day ublay ubal penksan ti u pat uban penrem hatu day ukris Jisu ubalayap ha oiken ya ubalapen mipat na kacingyam ubadon ha kamon ublay ubada shisha uyasat na kabenta jongi kaktin jong utray Ni sungo yao ble. Ya ro you try, O Christ Jesus, enjoy and skaka gospel joy. Kasur jong ukpa kalawan na brengkao, une ulong ukun bayi jonga, tos ngap ya o. Ya ro you try, O Christ Jesus, enjoy and skaka gospel joy. Utray udon rain kat bat pi. Ringabat hiru. Ka jing pule na ka gospel bakut kat kum u Markus. Kabram amigo try. Hakata kapor u Jisu lakot lang bat u yaw Petrus u Jacob bat u Yohanes. Bat u layalam yaki halor ulum bajrang bakin don tang makihi. Bat la penkeladur ya u hakmat jongki. Bat ki jan jong u kila tenshan. Ki dali hadu kata-kata baam dan manu unong sajan hak pertai ubala bat penli kata. Te lapau haki Welija badu Moses bad ki yakren badu Jisu. U Petrus long hau Jisu. Ko nong hikai kabaha bangin sa no hangni tongin yatau lightly ki ying trap kawe yame kawe ya Moses bad kawe ya Welija. Namar syamtip ayu banong naba kilating hadu kata-kata. Padulo ulaka serngeu yaki bad kawai kasur kalawan nau ta ulo uneu long ukon bai jonga tos ngap yau bad mar kumta haba kilapet sodong kimsem layui shu yano bad kila light tang yau Jisu kad ba kidang wan hiar no lum ulabidong yaki ban om yatu hano yakata kaba kilayui tat hadu bau kono breu undami pat na ka jingyap kumta kilabat yakata gtin tang haladehi Henry paramaki kilayakali kamut ayu kane ka jingmi pat na ka jingyap ka gospel try Kajinyaro yame ko Chris. Kohan men kopara ha utrai Jesus Christ menta ngidang don ha ka ayom len ka porlen ka bangyong ka porlen ka khot ka were ngayepi ba ngin ai ka jingknya aingu yaw blay ka bamot ka ba ngin kala ka bamot na ka jing em barem jengi ngin panthamai yala ka jong ka jing em ngin ino ya ki pop ki ba ngila le lane ki jinglangkar ki ba ngila don ha ki snem ki baladep ne ha ki sngi ki benai ki baladep kanai ka de ka jingkhot jong ka ayom len yang i wei pai wei ha kanai ka sngi ha ba ngi pusan na ka jingpole ka ban kong bat kum juru na ka gospel ngila ban yo i kine ki ktin Kabanengkong kadai ka jing snap
ya kaktin jong ublay. Nengkong na sabe ngap ya kaktin ka jumblay. Kabar ngilaban yo I ka jingit. Kabalay ngilaban yo I ka jingsania bat kabasaw ka jing kongu ya ka e ka ba ngila yo sngew ya ka e ka ba ngingit ya ka e ka ba ngishania. Listen, faith, trust and obey. Kini kita kisau tuli kikintin kibangi laban yo I na kajing pulek banengkong berkumjuru na ka gospel. Sisya habangi ped ya kajing im jong u Abraham usngap ya kasur kaba ublay Ukren. Den mata kadau bau kloy bas ngap ya kasur kaba ublay Ukren ha bau ublay wan Ukren uang ba ko Abraham I ya kaying kajume I ya kajing don kajing em kajume but let shaka way par kachaka wa Abraham udon kata kajing ngap ya kaktin kajung blay but u don kajing ngej how blay udon kajing shania how blay dei mata kadau u kongu but u le yak e ba u blay u thayo u I ya kajong kaying kasam u I ya kajing don kajing em kajung u barakot u le shaka jaka ka batmai ka jaka ka ba tbe ka ba benai henrei namar ba ngap ya kasur ka jong blay namar ba udon ka jingej how blay namar ba udon ka jing shania how blay dei mata kadau le da ka ba kongu ya blay. But kum juru aga gospel ka pamantagis nginyo I. Kum no Abraham ka jukur kom udon kina ki sautali ki ba nilaang. Wa Abraham habaw yosngew ya kasur ka jungblay ka ba blay wan kren ha wang ba ko Abraham. To ay ka jing kinya ay ngu lane kata ka sacrifice ilaw jung ukon jung me. Hanga ublay tayo banlay ay ngu ban kenya ha yalaw jong ukon ba marwe. Abraham namar sa jisen hang ni namar ba udan kata mensim ban ngap ban yosngew ya kasur ka jong blay namar ba udan ka jingej ha blay namar ba udan ka jingshania ha blay syam kli syam dan ke ki ha ka danot ha ka mensim ha ka jingmot ka jing perkat ne ha ka jing em ka jing u kongu badule yak ka ba ublay uptha. Niyo I ko hanmen ko para kane ka jing ngap ka jong Abraham kane ka jing ngej jong Abraham kane ka jing shania jong Abraham bad kane ka jing kongu ka jing u ya ka ba ublay ulap tha na kren ublay u ai u ki jing kerku kumba ula kular ha kaga jing pulek badan kong ke bang yosem matagasni ublay kulari u bangan ayame ki jing don kam ke jume barakhai kaspa ka peu ka hajar ngan ayame kikun ki jume kin saroy parum pare thik kalong ka urlong ha ka jingim jong Abraham ka urlong ha ka ying ka sem jong Abraham namar ba udon kin ki sautli ha ka jingim ka jungu om dai tang mau don han rai ule hok ya ka ba ublay ulap tha ban ngi iru ha ba Abraham ula poi hau jrong ulom more ban ai ka ta ka jing ai ngu ya lau jong khon hau blay ublay uwan pau u ong ba wat kata akti yaw kon ga kon jome mentang tibe ba medon kata ka jing ngap yanga ngati ba medon ka jing ngej hanga ngati ba medon ka jing siania hanga ngati ba me kongu yanga mele ya ka bang patha wat kata akti yaw kon jome mentang ngan kerkhu yeme lang ba u ne kon jome kane gede ka ba ublay Ukren ha Abraham kane ka ba wa Abraham u yo jing kerkhu ha ka jing ga jing dei tang namar ba udan kini ki sautli ki jinglong ha ka jing ka jing ko hanmen ko para wa Abraham o hikai u khot wearing ip ba mangiru ken ha ka jing ka jing ha ka jing pi kam tame ha kana ka porlen bangi dei ban long kita ki breu ki bakloy ban ngap ya kasur ka jong ublay kumbang itip ublay Ukren yang i hakir kom ki ba per hato mga mapi ni long na em kita ki breu ki bakloy ban ngap ya kasur ke bau belai Ukren. Kumbangi puli naga siti jong Paulus syaki Roman kalau nong ke basipau dekat katnyau ke ongkom nemo ka jinget kawan hadin bangi puli nengi ngap
ya kasur ke jumblay ne ya ketin ke jumblay. Shisha kane kedai kohan men ko para. Haba mangama pingi pulay ya ketin ke jumblay, haba mangama pingi sngap ya kasur ke bau blay ukuran hangi klempep ka jengej kawan ka jengej kan scam hangi iway pai way. But habang idon kata ka jengej hau blay klempep ngidon ru ka jeng senia. Klem ka jengej ngimla abadan ka jeng senia hau blay. Ka jengej ka jungi kawan ra ka jeng senia ka junga ka jung pi hau blay. But habang idon ka jeng senia hau blay klempep ngiru ngila banle ya ke ke bau blay upasiau kaya ke bau blay ukuran hangi kupangios ngau ha ke gospel bementagas ni ngios ngau ro ba kene ki langut ki apostol jong Jesu Petrus Yohanes baru Jacob utrai ha ba ki lawan hiar na jrong ulum uong ki wadia tho ya hakiwe ya ke ba pio I kiro ki kongu namar bakidon kene ki sautali Kohan men ko para kanay ke jing hikai, kanay ke jing pusan, kaba u Abraham u hikai yang ay pi mentagas ni lengba ke jing pulay ke benengkong. Habang ipit ha ka gospel bementagas ni, ngayo ibau Jesu u khot kerpang, u jit kerpang ya kinay kilaimot ki apostol ki jing u Petrus, u Yohanes baru Jacob, ban kiu hajrong ulum, ban kiu hajrong ulum. Ngite ba habau Jesu ukiu hajrong ulum jayo yu Jesu u Jesu upen pau ya kata kabor blay ke jengu u blay upen pau ya ke jeng ke jengu ya lau kon dak ba pen keladur ya kon jengu ki apostol kene ke langut ki apostol ki yo I ya ke ba jao Jesu u Jesu u kelalut nadong sedong om dei tang ki jain ke jengu henrei wat kadur ke jengu Om dei tang ka janya, om dei tang ka dur ke jungu henrei, wat ka jaka ke bau don ne ke bau yeng atau ka kelalut nadong syadong. Kohan men ko para saci sin, kanai ka de ke jing khot ke jungu blay yang abadi pi lengba kanai ka jing keladur jungu Jesu. Bamanga ma pirung idei bandon kata ka jing kela yalade barakot om dei tang ki jany bangya ban kela om dei tang ka dur ke junga henrei barakot kadanut ka mansim ke jing long ka jing man ki jany kup kejan sem ke jungi karkom yai karkom yang ke junga ke jungpi kaying ka sem ke junga ke jungpi baro haki melang ka salang ngidei ban kela kumba u Jesu u kela balai u Jesu kela namar bau blei u pa u leh u balai namar ba u Jesu u don kine ke jinglong kumba u Abraham u don ha ke jing im kumba ngilong meni snap ke jingej ke jing shania ba ke jing kongu te manga mapiru ladangi don kini kijing long ha kijing em kijunga klempe bu blei hidaladi u bala ayingi kini u bala ayingi kene kijing em klempe unsapan keladur yang abadi pi ngi don kam bandon tang kini kisau teli ha kijing em jongi ngin haban persang ban practice lane ban pendon ban penrem lane ban penjeliu ya kini kijing long kiba ublay ulai hangi iwe paiwe ngiyoiru haba kini ki apostol langot rengkat pada Jesu katba kidang kiu hajrong ulum no ngitip ba kamdai ke basuk yaki kamdai ke basuk ya kini ki apostol bad Jesu ban kiu hajrong ulum ngiyoi ba haba kidang kiu na tem hajrong kin yo kilayo mad yaki jing ki baharukom ki omat ke jing trat ke jing dram ki omat ke jing ke jing jar kat ba ke dan ki hajrong ulum hanrei ha ba ki poi ha ulum hajrong ulum ki omat ke bor ke jong ublei kito ke jing ki na tham hajrong ulum kito ke jing omat jong ki ya ke jing jar ya ke jing shitom yo lese ke jing tha rusia alane kasni kamariang baro kito ke jing ke ba kendo kidai ke jing ki ba manga ma phiru ngi kendo ha ke jing em ke jing ha ka jing em ka jung phiu kom ubreu kom ka breu ha ka jing em jongi kom ka kano ke jing long lane ka kam ka bangi trai klempep ko han men ko para ngin yo mat ya ke jing jinjar ha ka jing em kristan ka jung phiru ngi yo mat ke jing pensol ngi yo mat ke jing lambakla ngi yo mat ke jing penrem ngi yo mat ke jing krenbeng ngi yo mat ya ke jing jinjar ban im yang ke jing im ka baha junga ba jungpi hanrei habangi ya rengkat bot Jesu
ban kiu ha jrong utaulum habangi poi hata jrong ulum klempap utrai unsa pan kelai yang ayepi utrai ke bamud utrai daladi unsa the halor junga bejungpi haka jing em ka junga ka jungpi haka ying ka sem ka junga ka jungpi kata ka jingkela jong jinglong pamarwei junga ka jingkela jong ka jinglong hapo ka ying ka sem ka jing et ka jing tali ka jing yalong ka we ka jing sujumut kasatan syah haki wei pat ko han men ko para kanai kadai ka ba u jisu u khod yang aba de pi ha kanai kasni lengba ka jingkiu jung u rengkat bat ki apostol hajrong ulum tabor bat kum juru ka jingkela dur jung u hajrong ulum ko han men ko para ha kanai kasni token kat bang gidang pan kre yaladi na ka banta kasni kraw ka bau jisu u IT la jong la yala ka jong ka jeng em halor ka dipna halor ulum kalbari bat kum jur ka jeng mi pa jung u haden bala teb yu kane ka de ka sngi kraw ka bamanga ma pi ngi pan kre ka bangi kmelenti ka bangi ai ap ban penur long ban shibanta da ka bajana ya kine baro ngi dei ken ban kit yala ka jong ka dipna ban yat ban kiu hajrong ulum kenang bangin yo ya kata ka jingkela ha ka danut ka jingkela ha ka mensim ka jingkela ha ka jinglong ka jingkela ka jingtan shan hapo ka yinga sem ka jungi iwei pai wei ko han men ko para ha ka neka klemat token ngin kabrep lagi jong khmat jar ha ka nonun ko jungpi duai bat IT lade klempap haba ngilong ki bru ki basngap ya kasur ka jung trai haba ngidan ka jingej hotrai haba ngidan ka jing shania bat ka jing ngu ya ka e ka bot trai ukren kam tame aga gospel ka bang yos ngel menta kasngi u jisu wong u ne ulong u khon be ye junga tos ngap yu batole ya ka e ka ba wong ladang yi ngap ladang yi le ya ka e ka ba utrai uthai yangi ko han men ko para ngin sayo gijing e gijing kerku ha gijing em gijing e kumbangi dep u Petrus ulong kupa bu khoj banengkong balai namar ba udan kata gijing ngap gijing ngej gijing shania bat gijing kongu ya utra jisu ngui bo jacob ro kumjo ulong u martir banengkong na pedeng jong ki apostol namar ba mo uru don kata gijing kloy ban ngap ya kesur gijing utrai ke bau kren udan kata ka jingait ke bas kem udan ka jing shania ke bas kem bat kumjuro ule ya ke e ke botrai bathai u ha ke jing em ke jing u ngiyo iro kumju Yohanes ulong u briu lane apostol banang kong ban yo i lane tangwe apostol ban yo i ya ke jing yap ke jing utrai ya kata ka jing IT ke jing utrai na ke benta ke perthai na ke benta jing iwe pa iwe namar ma uru dan kena ki sautel ligi jinglong ko han men ko para token ngini duai token ngien kerpadi utrai ba utrai un thasei halor jingi wei pai wei ka bor bangila ban nang yai penrem ka bangin la suju ban nang penhe nang pensan ya kine ki jinglong ki ba utrai uhikai ngi lengba ka jingpole ka banangkong bat ka gospel and yro ya Jesus Christ Jinam lai jinam amen. Nangid halblay, kabun gor baro, unang tag na imakakin mo, Padhal Jesus Christ, kumagaway jano, utray jani, Yabla puna masimba koi, yabla kain ka Maria Jesuti, yabla shale benye po Pontius Pilatus, sana tunai la yap la tebiu, la yasha ki beyam, kasngi balai lami pat na ki beyam, la kiu shabne, wasang shikamon play pabadon hor baro, Natan wan padan bishari ki be imba de ki be yam ngange taman simba koi aga balang katolik koi aga jinga slok ki koi aga jing mabe ki pop aga jimi pat ka do aga jing imbom jukut amen
Kohan men ko para akan iklamat to ken yuan ra ke jing duwai ke jungi khamaru jisu kham tame ke jing kwa ke jing trang ke jing lut ke jing don kam ke ba dan kam ha ke jing mamarwe jung phi ke jing don kam jong pa ba khoi jungi bat ha ke balang boro ko wei Nakabanta pa bukhoi jungi bishop jungi kilengdo baki katekis bakin long berbor ki bakloi pansha kano kajing sitom nakabanta kajing baha jung ki men sim balapen kamti kajing sumar kajongki ngikar pa jame ko try nakabanta kane kadampe kristan jungi baman kajing le niam sing utrai kan long kajing keladur nakabanta jungi Kenapa ngila ban long kisah kiu Chris hakitu kibadon saudong jungi ngikar pa jame ko try nakabanta iwei pa iwei nangi bakumu Abraham ngin senya skem hakajing ublay hakipor jing sitam baro ngikar pa jame ko try nakabanta kitu baro kibadon hakajing jenjar bada kapapitiang yakini kajing sitom na ki tiba sebun jong blay kintu bla ban wan kamjan sha ukris long ba jong ki ngi kerpa dia me ko try na ka banta ki patangan ki pang ki pa sha set bendi ki kun suet ki pa sha penreng kang par na ka banta ki tu baro ki bam judon bahkan maulem ya ki bahkan ne ke jing tuai jungi kawan ra haki ya ke jing tengen ber ke jing klan bantu bialam ya ki ha kapakut siapeneng ngikir pa dia me ko try ngiduai na banta kajing yatali kajing yalong away jong kipat kristan hasatla ke prathe ha kan ke por kham tame ba ngi ke kum ke kristan ngi amat subune ke jing jinjar ke jing siapen jo habun ke liang ngiduai ba mangi kum ke kristan ngi lapan etrelang ha ka we kajing aku we kajing how press bangi laban job ya kini kajing ke ba ngi kendu ha kan ke perthe ke bamenta ngi kerpa dia me ko try ngikir pa dia me ko try ngi wan ra ma ko try na ke banta ki bapang ki basitam khamta me ke to ki bro ke bangi tho dan pun ki bro ha hospital ki basha sumar na kajing pang baper ke jungki apa ventilators ICU ngiduai na banta chungki bangar khat bautrai un kta eki un the kasnam khut kasnam kodor gejungu ba kasnam khut kasnam kodor gejungu kan sai khut phar ya gejing pang gejing stam ka ba ki amat ha gejing em gejungki ngi karpa dia me ko try ngikir pa dia me ko try ngiduai na banta ki kon samla jungi simrang bakentei ki rangba gejing ki long pa gejing bat kumjuro yola se ki hat ki baret ki bangop age jing sneu baper jang kanek perthei ki drugs kanja ge jing de bo aj baper ki jing sneu ki jing auria jong ki jing long dok ge jong ki ngidu ai boble track and rat un kta ye ki khamta me ha kanek ka porlen bakin wan phai shu bakin em no ge jing em ka babha lang ba ge jing prasad ge jing u yaw man sem bo khoi ngi karpa dia me ko try ngikir pa dia me ko try jar hak donut ge jing phi ko han men ko para wan ra khmadu trai bu khmadu trai kita ki ba phidan ki ba phidan kam ki ba phikwa phitrang ban utrai un penurlong ha ga jing jongpi Tongin ya duai to isne ko try ya kabalang jame kaba duai bato phai daka jingi shaki donud kibadam khakmat jame bakido ya kibame kan long ki Nangya binda haka jingmaya jingblay kinyam sha ino klem ka jingirab jangme dal Chris utrai jangi amen lie spa in your po lie spa in your po Wine by
Todwai ko para baka jingnia janga bajangpi kan long ba biang hun hau blei upa badan bor baro. So try pideng jing knya ni ti jong pi na ka penta ka jing ro ka buram ka kerteng jong u ka jing mentoy yengi bela ka balang bo khoi jong u baro ka wei. To ai ba khane ka jingnia jangi ko tra ngi kripad kan side no yakipop jangi batkan pen kuid yakamet baka mensim jangi ringku ringait jangme nakabinda ka jingrakhe yaki jingmen paska dau Chris utrai jangi. Amen. Utrai undon ringat batpi Rengka bat piru. tokin du yalaki donu Ikin tiu yaki shall try. togin ya aingu ya utrai blei jangi Ka shong hok bat ka day. dash shaka lonka basong hok baka badei ka deiti jangi baka jingbenim yangi haman lakapor baka jaka ban aingu yame ko kendrar ko pa bakuid ko blei badan bor bat bamjukut lengba utrai jangi u Jesus Christ uba hadin ba ula yatu haraki sinran yaka jingyab jangu kaban sawan ula penbau haki yaraka brom halor u lum bakuid ben peni kumba ka ain balki nangya tuliparu ki saki baka lindi janga jingsha shitom kayalam shaka brom janga jimipat badmar kata ringad balki bor janga bening ni ai mane yame agne ka pertei dagaba perta klem sange shaka brom jangme. Ubaku, utrai upleki pai, yang bertesa wadaga buram jauh me. Hosana, Hosana, tolwai uplei shatro, Hosana uplei juno, and yaro. Hosanna, Hosanna, Lord, why you bless your throne? Hosanna, you bless you, Lord. Dash shabe long u bakuid ko try katime janga jingi jiguid baro namar kata ngi kirpad yame to pen kuid pen kanda yakine ki jingtarwa jangi dagaba pha yau men sim jangme kumga umjer kharo jangi bankin long yangi kamet bukas nam jang try jangi u Jesus Christ hakapor baladi no yau Badala kamon snguba ula priyam yaka jingsashitom ula shim ya upu badakaba aingu yame ula kriya yau bad ulai hai haraki sinran u ong to shim ba to bam na kanefi baro namar kane kalong kamet janga yakaba yan aiti na kaminda jangfi ha kajuka rukom yandalaya layabam ulashim yakakuri badda kaba aingu biang yame ula ai yaka haraki sinran uong toshim bato di nakanefi baro namar kane kalongka kuri jangas nam janga jangajudang batamai badbam jukut yakaba yan panmi nakaminda jangpi Nakavinda ki babun, nakavinda ka jingmap ya ki pop, tole ya kane ben kenmao yanga.
ka jing me ai jang a jing ngei Kata sin bagi bamdu ne upu Pagi di lagari kakuri Ni bendai kajing yap chong me kotra Kadadu Namar kata ngi ki ba pen manda ya ka jing ya ba ka jing mi pa jungu ngi te ba hame ko try ya upo jung am jingim ba ya ka kuri janga jing penim ngi da ai ngu ai dam namar me la new yangi ki ba ban ye hak pat jung me badban shakri yame daga bas ngi rid ngi kripa yame ba ngi ki ba yo binda hakmet bakas namu kris in long ki ba la pnyatli kave dau men simba koi Token mau ko try ka balang jeng me ka bala priang hasatala ka perthei bato penjana ya ka ha ga jing e rangkat bado Francis ukpa ba ko jingi uwal bad marwen yu bishop jingi ka kan hun ki bishop bad baro ki lengdo token mau lem ru ya ki hanmen ki para shin rang bad kan thei ki balayothia da ka bakarmen ha ga jing me pat bad ya baro ki bala khlad no ha ga jing isne jong me to padiang yaki sha ka jing shai ka khmat jong me to isne yang i baro ngi kerpad ya me barangkat bad kamaria thai soti bakhut ka kmi jong oblei ujisa bakhut ukorem jong ka ki apostol bakhut bad baro kru khut ki bala pens nyu bhai me pateng la pateng ngin long ka babet ban yo ban talam ha ka jing em bom jukut bad penginira bad pandan borom me daw kun jong me u Jesus Christ Daulem badu badau kan long hame play paban bor hag jingelong ka vejung men simbaku baraka buram ka jingero junrom la junom amen. Kumbala hukum yangi daw nung penim, bat kumbala hika yangi dak tim lay nginod ban ong. Okpa changi wa baneng kalong ba hoy kertain chume, kanwan kahima chume kanlong kamon chume, aga kinte ba baneng, dua yangi magaka chumam chume kabasni, badam yangi yakira chume, kumbali rumah berpasini. Durang yangi syarj bensoy Andre pelajani nagos new To pelad yangi ngi kripat ko try Naki jings new baro Haka jings bun jang me Tuai jings suk jings zain haki sni jangi Nang ba daka jingera ka jingis ne jang me Ngin leid barabo nakapop Pagin yo jingida naki jingjar baro Kadba gidang ak milingdi Yaka jingar ben bakoid Baka jingwan pat jung nang penim jungi u Jesus Christ. Namar ka jung me ka long ka ima ka jung me ka bor ka buram menta ba jinam la jinam. Ko try Jesus Christ me wala ong haki apostol jung me ka jing suk nga ye happy nga ka jing suk janga nga ai happy wat pe dia ki pop jungi Henry yaka jingate ya janga belang jung me haka jingspun jung me twai haka yaka jingsuk baka jingya tele kabe katkum kamon jung me mame baim bad ubasin shar jinom la jinom Amen. ka jingsuk try kan don barabo ringat batwi Rangka bat firu. dong niatrwa yaka daka jingsuk iwe ha iwe pat Kun lang bro be bagi no ki pop ka persen
Hagmi ukun lang broad jang blay, hagmi bakit no yaki pop jang partay, sukdo yaki balakot, shaka jingawai jang ukun lang broad. Go kadra ng mga kasang mga manro ko kayeng janga. And Raise your tanakaki, kamang sim janga kan sakyai. Body blood of Christ. Come help us now in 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 Christ. Come help us now, Christ. Come help us now, Christ.
baca Bandung Kerdo Nak baca Minum kopi setelah berteh Nak baca Kecil telah bangun kecengki Nak baca Kecil setelah berteh Nak baca Kecil long kowe Jomi Pat Kristan Baro Yesus Yame Yesus Mishania Amin Yesus Ikloy masnaf Yudhi Yudhi Menklan Yudhi Yudhi Menklan Yudhi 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 Ya Rabbi ini berdoa, Ya Rabbi tunggu, Ya kecil, Paman keren, Amin. Tongin ya duai. Habangi yop tiang ya kineki jingmaya bakrao ni ai yame ka jingsnyu kabade ho kotrai nabarba me ai lad yangi kibame labu khas la prate ban yobinda wat minda hi ha ke kiba kinjabning dau kris utrai jangi Amen. To kirku kerdo yaki ryungeit jangme kotrai da kaching kirku kabane shi junom pato penlong yaki ban kin yimsngi yak gospel jangukun balaka marwei jangme nang bakin angnud barabor badkin laru ban poi daka jingmen shakadakar brom yakaba unla sha baki apostol kin yoi hakmat jangu hi dau Chris utrai jangi Amen. utrai undon ringad batfi Kabat firu. ublei baranbor baro unkirku yafi upa badukun badumin sim bakoid Amen. tulaisuk yaro yau trai daka jingim jangpi Ngi siau ngo yau play. Nomor san pukendai. San pukendai. Dodon ringkat lem, atrai badis nei, namangi lale persyaya me. Dodem syangi ko trai, syas korga cing berta, wadom kentai lupa. Aburam hokpa berukun amat sim berkoi maralong meningkong jumta barago jenam la jenam amen. And you write try Jesus Christ jenam la jenam amen.